Ngi duwai na bynta Dame Paya Marbaniang, ba don hapdeng ka jingshitom. Nambar 338. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingsang khlem jingkut jong U Trai U Bymjukut. Ngan ïai rwai ïai kynhun ïa U Trai. Na kam ba u nang leh khlem wai. Na suda ïa Mariam u mutdur. Sngi u sei ka pyrthei ïa ki khlur. Wan baroh ko hynmen ko para, wan ïaroh jingisynei bad jingbha. Ka jingïeit khlem jingsang khlem jingkut jong U Trai U Bymjukut. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa u Jisu na ka bynta kane ka step. Ngi nang wanrah ha u Jisu ïa ki jingthmu jong ngi baroh. Don kiba pang, kiba shitom, kiba thiah ha ki hospital, kiba kyrpad ban duwai. Don ki briew ba tlot, kiba jngai na u Jisu, kiba la sakma, ba ngin nang aiti ïa ki baroh ha u Jisu, kumjuh ruh ïa ki khynnah skul baroh kiba pynkhreh na ka bynta ki exam final, ba kin dup lah ban leh bha. Ha ka kyrteng u Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong u Blei, lem bad ka jingïasyllok jong u Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sa ngeit shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi, halor baroh ki pop ki sang jong ngi. Khamtam eh katba ngi dang ïohsngew na ki jingpule, khamtam na Hebru, u Jisu lyngba ka jingkñia kaba marwei bad shisien u la map ïa ki pop jong ngi, u la rung ha bneng na ka bynta jong ngi, bad ban kyrpad ha khmat u Blei u Kpa na ka bynta ki pop jong ngi. Katba ngi shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, kajuh kata ka bor jong ka jingkñia jong u Khrist bad ka jingpynbiang jong u Jisu ka wan hiar halor jong ngi. To ngin nang aiti pura ïa lade ki jingtlot jong ngi, ka met ka phad jong ngi, ka mynsiem jong ngi, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, bad baroh ka bynta kaba pynlong ïa ngi ban pyntlot. Ai ba u Jisu un nang kyntiew burom ïa ngi da kajuh kata ka jingkñia shisien, kaba shisien shi jingim kaba u la pynlong na ka bynta jong ngi. Jisu ba ïeit, map ïa ki pop bad shait khuid ïa ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Burom U Blei shajrong bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïa ïaroh ïa me, ngi nang bad ngi mane, ngi ai pyndon burom bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai ko Blei shimbneng, ko Kpa don bor baroh, ko Khun marwei U Kpa, ko Trai U Jisu Khrist, ko Khun langbrot U Blei, ba kit ki pop pyrthei, to pdiang ka jingkyrpad, to sngewsynei ïa ngi. ma me bakhuid, dei tang ma me U Trai. Uwei ba ha khlieh tam ma me ko Jisu Khrist, ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid ha ka burom U Kpa. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu shimet shimet jong ngi, ba ngin nang kham jan bad U Jisu, ba ngin nang kham riewblei ha ka jingim jong ngi, ngin nang kham khuid ha ka jingim jong ngi. Ba ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki jingthmu jong ka pyrthei, khamtam eh na ka bynta ka jingsuk. Ngi duwai na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki khynnah skul kiba pynkhreh na ka bynta ki exam final. Ko Blei ba don bor baroh bad ba isynei, to sngewsynei ban beh krat ïa kata baroh kaba pynmynsaw ïa ngi, khnang ba haba ym don jingwit ha ka mynsiem bad ka met, ngin lah ban wad da ka dohnud kaba laitluid ïa kiei kiei kiba dei ki jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab banyngkong ki Syiem. Ha kito ki sngi, u Elijah nongïathuhlypa u la ïeng bad u la leit sha Sarephath. Bad haba u la poi ha ka khyrdop jong ka shnong, ha khmih, la don hangta kawei ka riewkynthei kaba kharding ïap. Te u la khot ïa ka bad u la ong, "Sngewbha seh, wanrah ha nga khyndiat ka um ha ka khuri, ba ngan ïoh dih." Katba ka dang leit ban shim ïa ka, u la khot biang ïa ka bad u la ong, "Ha wanrah de khyndiat u kpu ha ka kti jong phi." Te ka la jubab, "Kumba U Trai U Blei jong phi u im, ngam shem shet ei ei, don tang shi kham u kpu riew ha u khiew, bad khyndiat ka umphniang ha ka jyndiang rit. Bad mynta nga kharding ïap iwei, ar ba ngan leit shet na ka bynta ïa lade bad ïa u khun jong nga, ba ngin dup ïa bam, bad nangta ngin sa ïap." Te u Elijah u la ong ha ka, "Wat sheptieng ei ei, khie leit bad leh kumba phi la ong. Tang ba shet nyngkong na ka bynta jong nga uwei u kpu barit na uta u kpu riew, bad sa wanrah sha nga. Hadien kata sa shet na ka bynta ïa lade bad na ka bynta u khun jong phi. Naba U Trai U Blei ki Israel u ong kumne, 'U khiew kpu riew un ym thylli, bad ka jyndiang umphniang kan ym suda, haduh ka sngi ba U Trai un sa phah slap halor ka khyndew.'" Kumta ka la leit bad ka la leh kumba u la bthah u Elijah. Kumta ma ka bad ma u bad kiba ha ïing jong ka ki la ïoh bam bun bun sngi. U khiew kpu riew um shem thylli, ka jyndiang umphniang kam shem suda, katkum ka ktien U Trai ïa kaba u la kren da u Elijah. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 146, nombar 866. 866. Ngin rwai ki dkhot 5 haduh 10. Rwai U Trai mynsiem jong nga, rwai ïaroh baroh shi rta. Kham suk u briew ba ïoh ïarap da U Blei jong u Jakob. Uba ka jingkyrmen jong U Trai U Blei. Blei Sion, ha me ngin rwai sha bymjukut. Rwai ïa U Trai mynsiem jong nga. Rwai ïaroh baroh shirta. Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru. U Khrist u la rung ym sha ka jaka kyntang ba la thaw da ki briew, ka dur nuksa jong kata kaba shisha, hynrei sha ka bneng hi, ban paw mynta ha khmat U Blei na ka bynta jong ngi. Lymne u la rung ban tyrwa kñia ïa lade bunsien, kumba rung u lyngdoh rangbah sha ka jaka kyntang man ka snem, lem bad ka snam ka bym dei ka jong u. Namar lada ka long kumta, un jin da la dei ban shah ïap bunsien naduh ba la thaw ïa ka pyrthei. Hynrei kumba ka long, u la paw shisien na ka bynta shi junom ha kaba kut jong ki juk ban weng noh ïa ki pop da ka jingkñia jong u ïa lade. Bad kumba la buh ba ki briew kin ïap tang shisien, bad hadien ka wan ka jingbishar, kumta ruh U Khrist, ynda la tyrwa kñia ïa u shisien ban kit noh ïa ki pop jong ki babun, yn paw ha ka sien kaba ar, ym ban weng noh ïa ka pap, hynrei ban pyllait im ïa kito kiba khmih lynti hir hir ïa u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia, alleluia, alleluia. To ïeng skhem haduh ka jingïap, ong U Trai, ba ngan ai ha phi ka patsngiat jong ka jingim. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha ki paidbah ha ka jinghikai jong u, da husiar bha ïa ki stad aiñ, kiba kwah ban ïaid kylleng ha ki jaiñkup ba jynsur, bad ban ïoh ïa ki jingkhublei ha ki jaka ïew, bad ïa ki jaka shong ba kynsai ha ki synagog, bad ki jaka ba ha khmat ha ki jingkhawai, kiba bam duh ïa ki ïing jong ki rikynthei, ba da kaba leh mynleh ki pynlong ki jingduwai kiba jlan, kin sa ïoh ka rai pynrem kaba kham jur. Te U Jisu u la shong marpyrshah ka jaka thep jingkynshew, bad u la peit thuh kumno u paidbah u noh pisa ha ka jaka thep jingkynshew. Bun ki bariewspah ki la noh shibun. Nangta la wan kawei ka rikynthei kaba duk, bad ka la noh ar damli kiba shongdor shi pisa. Te u la khot ïa la ki synran sha lade, bad u la ong ha ki, shisha, nga ong ha phi, ba kane ka rikynthei kaba duk ka la noh kham bun ban ïa kito baroh kiba la noh ha ka jingkynshew. Namar ba ma ki baroh ki la noh na ka jingpahuh jong ki, hynrei ma ka pat na ka jingduk jong ka ka la noh lut point baroh katba ka don ei ban im. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ki jingpule mynta ka sngi ki hikai ïa ngi halor ka bynta kaba U Blei u don halor ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Khlem jia ei ei ha ka jingim jong ngi, khlem ka jingtip jong U Blei, khlem ka jingïohi jong U Blei, khlem ka bor jong U Blei. Lehse don bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi sngew tlot, ngi sngew kyrduh, ngi sngew kutlad, ngi sngewsih, ngi sngew jynjar. Bad ngi pyrkhat ngim lah ban laitluid na kane ka jinglong. Don bun ki briew ki duh jingkyrmen haduh katta katta, ki poi sha ba kut wat ban pynïap ïa lade ruh haba ki ïakynduh jingeh ba bun jait. Lehse lada ngi puson bad ngi peit ïa ka jingpule na ka kitab Syiem, ngi lah ban ïohi kawei ka ri kynthei kaba la sngew kutlad. Ka la sngew kutlad haduh katta katta, ka la pyrkhat lehse ban pynïap ïa lade. Bad ka la phla ruh ïa ka jingthmu jong ka ha u Elijah. Namar ngim don ei ei shuh, ngi long kiba kyrduh palat, ngim don bam ka dih, bad ngi sngew kutlad. Kane ka long ka jubab jong kane ka ri kynthei. Bad ka la pyrkhat, ngi bam katba don, nangta sa pynïap. Te pynsngewbha khyndiat, nangta sa pynkut noh ka jingim. Lehse lada ngi puson, ka la rai lehse hapoh jong ka, hadien ba la dep bam ïa kane, ngan pynïap ïa u khun, nangta nga ruh ngan ïap noh. Lehse ka la pyrkhat, namar ba kan kut ïa u purew bad ka umpynïang khyndiat, hadien ba ngim ïoh ei shuh, te ngi hap ban ïap thngan. Ha kano kano ka dur ruh, ha khmat kane ka ri kynthei, ka don tang kawei ka lad ban ïap. Ka la ïohi jingïap ha khmat jong ka. Don bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta, ki ïohi ha khmat jong ki ka jingïap. Kiba sngew kutlad, kiba la duh jingkyrmen, kibym don jingmut shuh ban im ha ka pyrthei. Namar haba ki peit sawdong jong ki, tang ki jingjynjar suda. Ki briew kim shem jingmut ha ka jingim jong ki. Haba long kumta, ngin leh kumno? Ka ktien U Blei ka wanrah ha ngi ïa ka khubor jong ka jingtngen ha ki briew baroh kiba sngew kutlad. Haba ngi sngew kutlad, haba ngi sngew jynjar ha ka jingim jong ngi, haba ngi sngewsih, haba ngi sngew tlot, ngi donkam ban pdiang ïa ka bor U Blei. Ka don ka lynti kaba thymmai na ka bynta ki briew baroh kiba sngew kutlad ha ka jingim jong ki. Namar balei? Kata ka lynti kaba pyntngen ka wan na U Blei. Ka daw ka long U Blei u ïohi barabor ïa ki jingjynjar jong ngi. U Blei u ïohi barabor ïa ka jinglong jong ngi. Bad lada ngi don ka mon ban ïatreilang bad ka lynti ba wan na U Blei, ngin sa ïaid ha kata ka lynti jong ka jingjop. Bad kane ka ri kynthei ka la long kawei na pdeng ki ri kynthei ba la rai kut ban ïatreilang bad U Blei. Hynrei don bun ki ri kynthei, don bun ki longkmie longkpa, don bun ki khun samla bad khynnah sawdong jong ngi bym pat lap kane ka lynti jong U Blei. Ka lad ka lynti jong U Blei ka wanrah ïa ka jingtngen ha ka jingim jong ngi. Ka lad ka lynti jong U Blei bad ka bor jong U Blei ka wanrah jingkmen ha ki jaka bym don jingkmen, ha ki briew bym don jingkmen, ha ki briew bym don jingsuk. Kane ka long ka jingtrei jong U Blei ha ka jingim. Kane ka ri kynthei ka long kaba la jop halor ka jingeh jong ka. Shuwa ban ïakynduh u Elijah, ka la rai ban pynïap ïa lade bad u khun. Naduh ka por ka la pdiang ïa u Elijah ha ka jingim jong ka, ka jingim jong ka ka la kylla markompong. Ka jinglong jong ka ïing ka la kylla. Ka jingduk ka la ai lad sha ka jingriewspah. Ka jingduk jong ka ka la long lehse ïa ka lad ka lynti ba ai lad ïa U Blei ban pynklang ding kata ka jingduk. Ka jingduk jong ka ka la kylla long ka lad ka lynti jong ka jingkyrkhu. Ko hynmen ko para, ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei ruh don bun kum kine ki lad ka lynti. Ki lad barit, ka lynti barit. Lada ngi tyrwa ha U Blei ïa kita ki lad ki lynti ki barit, U Blei un shim ïa ka na ngi bad un sa pynklang ding ïa kata. U Blei un pynkhraw ïa kata. U Blei un pynriewspah ïa kata bad un pynphai ha ngi. Ka dei namar ba ngim trei ban aiti ha U Jisu ki jingngeit ba bun jong ngi, ngi sahkut ha ka jingduk, ngi sahkut ha ka jingrit, ngi sahkut ha ka jingsngewsih. Lada phi lah ban aiti ïa ki jingsngewsih jong phi ha U Jisu, un shim ïa ka jingsngewsih na ka kti jong phi bad un pynphai jingkmen ïa phi. Lada phi sngew jynjar, lada phi sngew kut lad, lada phi sngew kyrduh, lada phi sngew duk, aiti ïa kita ki jinglong jong phi sha U Jisu bad un shim na ka kti jong phi, un mad khyndiat na ka bad un pynphai ïa phi da ka jingpahuh jong ka jingkyrkhu bad ka jingkmen. Hynrei bun ki briew kim sngewthuh kane ka jingmaïa. Namar ba kim sngewthuh kane ka jingmaïa, ki la jied ban im baroh shilynter ka jingim jong ki ha ka jingduk, ha ka jingsngewsih, ha ka jingjynjar. Phi aiti ïa ka jingpang jong phi ha U Jisu bad un shim ïa ka jingpang jong phi bad un kyrkhu ïa ka jingpang jong phi, un pynphai ïa phi ka jingkoit jingkhiah. Phi aiti ïa ka met jong phi. Phi aiti ïa ki jingeh jong phi. Phi aiti ïa ki ïing ka sem jong phi ha U Jisu. Wat nym ong shuh ngi sngew kut lad. Wat nym ong shuh ngim don lad shuh, ngim don jingkyrmen shuh. Namar ngi don ha ka jingim jong ngi uta uba don ka bor ban ai jingkyrmen ïa ngi. Khot ïa u sha ïing. Kata ka ri kynthei, katba ka dang khar dieng ïap, ka la ïakynduh ïa u Elijah bad ka la pdiang ïa u Elijah. Ka la khot ïa u Elijah. Kaba mut ka la khot ïa U Blei sha ka jingim jong ka sa shisien. Ka la pdiang ïa U Blei ha ka jingim jong ka. Bad ka la kohnguh ban ïatreilang bad U Blei. Kiba ïatreilang bad U Blei kin long ki khun kiba seisoh shibun. Ngi ïakynduh sa kawei pat ka ri kynthei ha ka gospel. Mynta ka sngi ngi don ki jingpuson halor ki ri kynthei, halor ki briew bym don ki jingïarap na kano kano ki tyllong. Kane ka ri kynthei ka la long ka ri kynthei kaba duk palat. Hynrei kam shym la tieng ïa ka jingduk. Kam shym la tieng ïa ka jingduk. Kam shym la khuslai ïa la ka jingduk. Hynrei ka la kmen ha ka jingduk. Kane ka long ka ri kynthei ka la sngewkmen palat ha ka jingduk jong ka. Bad ka la pyndonkam ïa ka jingduk jong ka ban pyndon burom ïa U Blei. Ngi don sawdong jong ngi ruh bun ki briew kumne kiba leh kmen ha ka jingduk ban pyndon burom ïa U Blei. Ko hynmen ko para, kat kaba ngi don ha ka jingim jong ngi, wat lada ka long kaba rit tam, lada ngi pyndonkam ïa kita ki jingrit jong ngi, lada ngi pyndonkam kita ki jingduk jong ngi, lada ngi pyndonkam kita ki jingtlot jong ngi ban pyndonburom U Blei, U Blei un ïohi. Kaei kaba ngi dei ban buh jingmut barabor, ym don ei ei kaba leit lait na ka jingpeit jong U Blei, jingïohi jong U Blei, jingtip jong U Blei. U Blei u ïohi lut. U Blei u ïohi ïa ka jingkwah jong ngi. U Blei u ïohi ïa ka jinglong jong ngi. U Blei u ïohi ïa ka jingsngewsih jong ngi. U Blei u ïohi ïa ki jingrit, ki jingduk jong ngi. Bad lada ngi pyndonkam ïa kita ki jinglong jong ngi ban pyndonburom ïa U Blei, kyntiew burom ïa U Blei ha ka jingduk jong ngi, ha ka jingrit jong ngi, ha ka jingpang jong ngi, ha ka jingsngewsih jong ngi, ngin dup lap aïu pat, ngin dup sngewkmen. Kane ka ri kynthei kaba la wan ban kynshew, tep ïa ka jingkynshew, kam shym la poi pyrkhat haba ka la rai ban tyrwa lut na dong sha dong kaba ka don ha U Blei, ba U Blei un sa ïohi ïa ka. Kam shym kwah da ka jingshisha ba mano mano ban ïohi ïa ka, kata ka jingtyrwa barit jong ka. Lehse ka la wan sop sop. Lehse ka la buhrieh ïa lade ïa kita ki pisa barit jong ka. Hynrei kam shym la sngewthuh. Don ka bor ba ïohi ïa ka barabor. Don ka bor ba ïohi lut ïa ka jinglong jong ka. Bad haba kata ka bor ka la ïohi ïa kaba ka mut ban leh, ïa kaba ka la tyrwa, U Blei u la shim dih noh ïa ka jingtyrwa jong ka. U Blei u la shim dih noh ïa ka jingduk jong ka, bad u la kyntiew burom. Palat palat ïa kiba baroh ki riewspah ki la tyrwa ha kata ka jaka kynshew. Ka la kylla long kaba khraw ha khmat U Blei. Ngi don na pdeng jong ngi bun ki briew ba kumne, nga kynmaw, ka la don kawei ka ri kynthei kaba shait ïoh pension man u bnai. Teng teng ka shait wan ai ha nga na kata ka pension jong ka. Ka pension jong ka ha kata ka por ka long 500 tyngka. Teng teng, haba ka dap da ka jingïeit U Khrist, ka shait wan ban buh ha ka kti jong nga kata ka 500 bad ka ong, pyndonkam na ka bynta ka retreat center. Kaba mut na kaba ka la ïoh lut, ka la wan ban ai. Ym dei man u bnai. Ka la ban ong, ngi lah ban ong, kata ka jingai pension jong ka kum ka jingtyrwa na ka bynta ka retreat center, ka long ka dak ka shin jong ka jingai lut jong ka pura. Namar ka im da kata ka pension 500 tyngka. Bunsien nga shait ong, em, phim dei ban ai, kane ka long na ka bynta jong phi, ka ong, lada phim pdiang ngam hun satia. Te ngi don ki por ha ka jingim jong ngi, ngi ïohi kiba duk ki kham sbun mynsiem, ki kham ïeit ïa U Blei, da kaba klet ïa lade ki aiti na dong sha dong ha U Blei. Bad kata ka jingaiti jong kiba duk ha U Blei ka seisoh shibun namar U Jisu un ym ïehnoh ïa kiba duk. Nga kynmaw sa kawei pat ka por, kawei pat ka longkmie, kata ruh ka dang ri kynthei nga kyrmen. Ka die jur. Shisien ba nga leit kawei ka parish na ka bynta ka retreat, ka la wan ai ïa nga ka pisa kaba bun. Bad ka la ong, Father, kane ka long ka pisa nga la kynshew man ka sngi khyndiat khyndiat na ka bynta ban ïarap ïa ka center. Naduh ka por ka tip shaphang kane ka center, ka la don ka jingthrang, lehse U Mynsiem Bakhuid u la pyrsad ïa ka, bad ka la ai. Na ka jingrit, ngi tip, Khadduh katno phi lah ban ïoh lada phi die ïa ka jur man ka sngi. Hynrei ka la don ka jingïeit kaba palat haba ka la rai ban aiti ha U Jisu ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka burom. U Jisu la kyntiew burom. Bad kum kine kin ym kyrduh namar wat lada ki ai da ka spah kaba bun, U Jisu u dang pyndap shuh shuh. Kumba kane ka kri kynteh Sarephath, haba ka la ai khyndiat na ka purew ban shet nyngkong ïa u Elijah, U Blei u la pyndap, U Jisu u la pyndap, U Mynsiem Bakhuid u la pyndap, bad kam kut shuh. Kane ka long ka jingmyntoi haba ngi sdang ban kyntiew burom ïa U Blei na ka jingrit jong ngi. Ka jingdiang umpynïang kam lut shuh. Namar balei? Ka la connect, ka la connect bad ka bneng. Ym dei shuh ngi connect bad ka pyrthei, hynrei kata ka jingkloi jong ka ban tyrwa ïa lade na ka bynta ka jingshakri U Blei, ka la khlap pyndeh ïa ka bad ka tyllong bneng, ym dei shuh sha ka tyllong pyrthei. Lada ngi connect bad kane ka tyllong jong ka pyrthei kan lut noh. Hynrei lada ngi don ka connection bad ka bneng, ngin ym kyrduh shuh. Ka kynteh, ka ri kynteh Sarephath, ka la connect bad ka bneng, bad kaba ka la connect bad ka bneng, kaei kaba la jia, ka umpynïang ka la wan tuid mynta beit beit na bneng sha ka jingdiang jong ka. Ka purew ka wan tuid na ka bneng. Ko hynmen ko para, kaei kaba ngi dei ban sngewthuh ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban long kiba ïai connect bad ka bneng. Balei ngi sngewsih, balei ngi duh jingkyrmen, balei ngi sngewtlot, namar ngi connect bad kane ka pyrthei. Lada ngi pyndeh, lada ngi ïadei bad ka pyrthei, ka pyrthei kan nang ai shuh shuh jingduk. Ka pyrthei kan ai shuh shuh ki jingsngewsih. Ka pyrthei kan bynrap shuh shuh ïa ki jingkit kiba khia. Ka pyrthei kam don bor ban weng noh ïa ki jingduk. Ka pyrthei kam don bor ban weng noh ïa ki jingsngewsih jong ngi. Hynrei lada ngi connect bad ka bneng, ngin sa im pahuh pahai. Don bun ki briew kiba kumne, nga kynmaw sa kawei pat ka khyndai Longkmie ba la wan tyrwa ha nga haduh 5000 tyngka, bad ka la ong, Father, kane ka pisa nga la kynshew na ka ban kiar ban bam kwai. Hynriew bnai ei ei ka la kiar na ka ban bam kwai, na kata ka pisa ba la kynshew ka la tyrwa noh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, haduh katno U Jisu un kyrkhu ïa kum kine ki jinglong jong ngi. Mynta ka sngi ka khubor ka long U Jisu u connect bad ngi. Na kata ka daw ha ka shithi jong u sha ki Hebru ngi ïohsngew, U Jisu u la rung shisien sha ka jaka kyntang. Bad hangne ka jaka kyntang, jaka kyntang tam ka long ka bneng. U Jisu u la rah ïa ki jingkit jong ngi, U Jisu u la rah ïa ki pop jong ngi, U Jisu u rah ïa ki jingtlot jong ngi, bad u la rung shisien, bad kata ka jingrung shisien jong u ka pynlong ïa nga bad ïa phi ban ïadei bad ka bneng. Bad mynta haba ngi kloi ban ïatreilang bad U Jisu bad ïeit ïa U Jisu, kaei kaba dang jia ha ka jingim jong ngi, ngi ïalong kawei bad U Khrist, a permanent connection. Kane ka long ka jingmyntoi ïa ngi ha ka jingim lada ngi kloi ban ïatreilang bad U Jisu. Hynrei lada ngi rai ban sahkut ha kiei kiei baroh kaba ngi lah ban ïoh na kane ka pyrthei, ngin ym lah satia ban pynhun ïa U Jisu. Ngin ym lah satia ban pynhun ïa ka bneng. Hynrei ngi dei ban long kiba ïadei bad ka bneng, ban pynhun ïa ka bneng, ym ka pyrthei. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi U Jisu u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ba long kiba ïai connect bad ka bneng, ryngkat bad U Jisu, lyngba U Jisu, lyngba ka jingkloi mynsiem jong ngi ban aiti lut ïa lade ha U Jisu, khnang ba U Jisu un kyntiew burom ïa ngi. Kine ki riewkynthei ki ïeng sharud bad peit ïa nga bad ïa phi. Lehse ki dang phusamrki ha kaba ïohi ïa ka jingmih jong bun ngut. Kita ki long ki riewkynthei kiba la jop, kiba la jop ha khmat U Jisu. Hynrei don bun ki briew ba la sngewrem ha kane ka pyrthei namar kim don jingïadei ei ei bad U Jisu. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid ba ngin long ki khun kiba ïai connect, ïai ïeit ïa U Jisu, ïai tyrwa ha U Jisu, ïai aiti lut ha U Jisu, khnang ba un dup shimti ïa ki jingtlot, ki jingduna, ïa ki jingduk, bad un pynlong ïa ngi ba riewspah ha ka bneng. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, hikai ïa ngi ka lynti jong ka jingsuk, lynti jong ka jingïeit, lynti jong ka jingaiti lut, khnang ba men pynlong ïa ngi ba riewspah ha ka jingkloi mynsiem jong ngi, ba ngin long kiba sbun mynsiem, ban long kiba connect bad ka bneng. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. 361. Nga ngeit U Blei U Kpa donbor, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Nga ngeit U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. La pun ïa u da u Mynsiem, la kane Mari khtei sohti, la shah lehbeiñ sha sahnarphna, bad la shah ïap namar jong ngi. Ha sngi ba lai u la mihpat, hadien kata u kiew sha bneng, u shong ha ka khmat U Kpa, un wan pat ban bishar ïa ngi. Nga ngeit ha u Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha jingmap pop, ha jingmihpat, bad ha jingim ka bymjukut. Amen. Ko hynmen ko para, ngin nang ïai duwai ba ngin dup ïoh ïa ka jingïadei ba jan bad U Blei bad ka bneng ha kiei kiei baroh, ba ngin nang aiti ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi, ba ka bor Jisu un nang paw ha ka jingangnud jong ngi. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis, ba ha ka jingtrei jong ki ban ïalam ïa ki briew sha U Blei, kin kham ïeit kyrpang ïa ki baduk, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka Pyrthei Khristan jong ngi, ba ka jingïeit jong ngi ïa ki baduk na pdeng jong ngi kan long ka lad ban bteng ïa kiwei pat ki bym long Khristan sha U Khrist, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin kiar na ka jingkwah rhah ba long u dieng pynkiang ha ka lynti jong ngi sha U Blei, ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki riewkynthei ha kane ka pyrthei, ba U Trai un pyntngen ïa ki ha ka jingduh noh jong ki ïa la ki tnga, bad ba un ïarap lem ïa ki ban pynsan pynrangbah ïa la ki khun da ka jingïeit ïa U Blei, Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh ba da kaba ïarap lem ïa la ki hynmen ki para ha ka jingdonkam jong ki, kan ïalam lynti ïa ki sha U Khrist. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. A Blei ko Pa ba sbun ba isynei, ngi sngewnguh ïa me bad ngi ïeit ïa me ba me sngap isynei ïa ngi iwei pa iwei ïa ki jingkyrpad barit jong ngi. Pynseisoh ïa ki jingkyrpad jong ngi. Pynrispah ïa ngi ha ka mynsiem jong ngi ba ngin long kiba sbun mynsiem man ka khyllipmat ha ka jingim jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. 364. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit bun ngi kyrpad ko Trai ïa ki jingtyrwa kñia kiba ngi la tyrwa hangne, khnang ba ïa kaba ngi pynmynta ha ka jingmaïa ïa ka jingshah shitom jong U Khun jong me, ngin lah ban pdiang ïa ka da ka jingriblei naduh dohnud, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar da ka jingkha ïa u, u la pynthymmai ïa ka jinglong briew barim, bad da ka jingshah shitom jong u, u la pyndam noh ïa ki pop jong ngi. Da ka jingmihpat jong u na kiba ïap, u la plie ïa ka lynti sha ka jingim bymjukut, bad da kaba u kiew sha me ko Pa, u la plie wang ïa ki khyrdop ka bneng. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor, U Blei ki paid. Bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jong tam ïa U Blei, Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Ko hynmen ko para, to ngin duwai kyrpang na ka bynta ka jingpynsleh jong ka Mynsiem Bakhuid halor jong ngi, ba ka miracle, ka kam phylla jong U Trai kan urlong ha ka jingim jong ngi ruh. Haba ngi dap da ka bor jong Mynsiem Bakhuid, ba ka jingduk, ka jingjynjar jong ngi kan kylla sha ka jingkyrkhu, sha ka bor jong U Khrist, sha ka bor jong U Blei, sha ka bor jong U Bneng. To ngin nang aiti ki jingangnud jong ngi ba bun ban roi ha ka jingim mynsiem, ba Jisu un ym ïehnoh ïa ngi ri kynthei, Jisu un ym ïehnoh ïa ngi marwei, hynrei un shim ti ïa ngi ban pynpynlong ïa ngi ki jingkyrkhu ïa kiwei ruh. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, bad ïada ïa ngi na u bymman na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ïa ka jingrit jong ngi, ka jingtlot jong ngi, ka jingduna jong ngi, ka jingangnud jong ngi, ba U Jisu un shimti bad un pynkyntang, un pynshlei, ba ngin dup ïoh ka jingïadei bad ka bneng, ban dup long kiba khraw ha khmat U Jisu, ban leh ki kam pyrlah lyngba ka sap ka phong jong ka Mynsiem Bakhuid, ban long ki Khristan kiba janai kiba khuid. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka mynsiem. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeit ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Langbrot U Blei, me kit ki pop pyrjeit, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrjeit, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrjeit, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long uba shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shong da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. sngi khatduh namar jong me. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me na ka bynta ka jingai sbun jong me, ka met bad ka snam jong me, ba ngin dup sngewkdang, ba ngin dup ïoh bor, ba ngin dup long ba riewspah bad me Jisu. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi mynta baroh ma ngi kiba la pdiang ïa me ha kane ka communion bakhuid, ha kane ka communion mynsiem. Bun ki hynmen ki para ki pdiang ïa me ha ka communion mynsiem. Ai ba kata ka jingthrang jong ki bad ka jingïeit jong ki nang seisoh ha ka mynsiem jong ki, ha ka met ka phad jong ki, kum ka ri kynthei kiba la aiti lut pura na ka bynta ka burom jong me. Ïa ngi, ïarap ïa ngi ruh ban aiti lut ïa lade, ba men dup kyntiew burom ïa ngi, ba ngin dup pynklang ding hapoh jong ngi da kajuh kata ka bor jong ka bneng, ba ngin long ki khun jong ka bneng, ba ngin dup long ki khun ba dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid. Pynkhoit pynkhiah ïa kiba pang, kiba shitom, kiba duwai lang bad ngi ha kane ka por. Tai ïa ki mynta, tai ïa ka met ka phad jong ki, tai ïa ka met ka phad kaba la tlot, kaba dap da ki jingprung suda, suda, ki jingpang suda, ki jingsngewsih suda. Ko Jisu, ba ïadei bor ïa ki mynta, pynkhoit ïa ki mynta. Leh kham bylla halor jong ki Jisu mynta ha kane ka khyllipmat. Ai bor Jisu, ai bor Jisu, ai bor Jisu, ai bor Jisu. Shim dih pura ïa ngi ko Jisu. Ai ka jingïeit jong me nang seisoh halor jong ngi iwei pa iwei. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. La, la, la. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Haba la bsa ïa ngi da kane ka jingai kaba kyntang, ngi ainguh ïa me ko Trai, katba ngi kyrpad artat ïa ka jingisynei jong me, bad da ka jingteiseh u Mynsiem jong me, ka jingaieit jong ka jingkhuid jingmut kan ïaisah ha kito ha kiba ka bor jong ka bneng ka la rung. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Jisu. U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi bad un sumar sukher ïa phi. Amen. To ka khmat jong u kan tyngshaiñ ha phi bad un pyni ha phi ïa ka jingisynei jong u. Amen. To un peit ïeit ïa phi bad un ai ha phi ïa ka jingsuk jong u. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 520. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Ka mariang ka pynbna ki kam ba jong me, bnai bad khlur bad ka sngi, kam phylla jong me. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Kam jong me kiba khraw ko Trai, bad mynta bad junom. Ka burom ha U Kpa bad U Khun Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud Khuid tam jong U Jisu, to isynei ïa ngi. Kynmaw jong ka Maria. Duwai na ka bynta jong ngi. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.